Khubor ka Batai TV. Lawan da shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Ngadai pengkrau thaba but ngadai ba rai ni Jingrwai Batai Stad mat bla thor ni Jingrwai ka kerting juga kali bor lang karjana but ngaru ngai yarap lang kini bon snai kini Jingrwai but kumju ban le ka music ru jing mut jing perkhat ki her kaleng sao dong kebening kong ni ka Jingrwai te ka crunch phang ba ngin hab ban penyat lagi jingmut jing perkhat ke jongi bangin long ki bayar ke jingmut jing perkhat khnang bangin la ban long ta ka ri ba ke Jaitbynriew ka Stad ka Shampang kumba kiwe ki la nang ya kiu shaphang ha ki bobun ki liang te kum ta ngi ru ngi dei ya ka ban lomba ni Jingrwai kwa ban ai ta ka message ya ka ba ngi ru ngi dei ban long ki balong open minded bangin kloi ka ban kiu sta ki lum jo jing Stad manwa ta jing Stad but agaju upor ba nginum klet ru yala ka thammai ki jong la jong habangi wat ta jing Stad nginum dei ban judge than ye ki wei klam da sung thu ba ye ki kumbang hagani Jingrwai lo ong ba ngim dei ban Batai Stad than ye ka jong ki wei da ngim pat Shampang hai la ka jong la jong to ngi hab ban tip bat ban bishar bnya hai la de shop bang pe ye ki wei ho ngi kwa ek ban boot ek ban le but ya ka ban yo ki ba ki wei pat ki le ni habang yo ki hanrei ka ba kongsan e ka long ba ngin le kita tang ba in hap ru ya ka ban snu thu ba ya ka ka ba ngi yal ding ila but ya ka ka ba ngi don hata ka tan rai jong le jong ajing mutu pyar la kisne Shakilum kajing tip tu hai hapot bangin sedang ya ka recording te kala bampor hi ka tu ka nisngi bangin penbet bah ningkong shwa ya ka music kumno bagan yat na sedang pedeng sa bekut te haka batik ya ka vocal ru kala simpor kindat te saka mixing ke kala nang bampor shu te kala simpor kumba lai sau sngi ya tarai bakla katai mun chu Batai khandet ek e ma te ya kani Jingrwai kala simpor ka tu ni ni stang man snai kani Jingrwai na do u banai jan tani u feb jong u 2020 te ni stang man snai stang man tho nrei ka simpor na mar ba ka kham e te kat bangin da yo hadu ban da long man recording kala simpor ni hadu banai Julai kuntangi yo ban da recording but kuntar la ngi la dap ka recording pada kat bangin dap pada saka video kum tu te video tingi dang sidap shan hi ngi sai palai hadu mtau snam sumpat ya kikjang tuk tik ya mensi bani ki hima ki patsha bat kis ka video ngi mainly ka de hapo sa neng smet ka rap leng de ka harap leng ka kerteng tu jaka mostly ka de tu te but ni ha sor slong pat ka tu ka ni jaka kum sa golfling sa pulo te kita hi ka kini ka focus production ki de ki ka konhon ba kasi ajing rap ya ki artist kamtam ki badang thamai ki badang sedang
ka platform yaki ka ban yarap ka recording but kumjo ban ka ban penmi ka video ro music video te ki yarap ya bon la bon ki artis baki la yarap but niru ni dei we na pring baki yarap but ni klem ka jingrap jengking inum la hira bon poi penmi ni video te ni ai kublai kerpang yaki but kumjo ru ya I medai pala kloi ban up ya kene ka video te ni ai kublai kerpang yaki bro. Ya kani ka video kila shoot pen kai na po full cups production ni kili makib la pen le andong sedang lu ka shooting editing but kumjo la pen produce pe ka channel ka jongki hi na kaliang jungi na ka kunhon jungi post encrypted ni la don lupa ki jingtu ban dan penmi shu ki jingrwai te yang mentang idang sedang ban tho shu ki jingrwai thumai ka tu kan ne te kandang bampori kendak amor ba ngim kwa ban ya kerki palat kane ka ban penmi te tangbakan sami hi kini ki panai ban wat pila un pe ya kani ka video lang ba ka Focups music channel haka YouTube but pila ro ya ban kershan ya kani ka channel dak ba fi subscribe but ban kershan lem ya ki wei pat ki video ki ban penmi lang ba jong kani ka channel ti bat ka wei ka jingker pat ka long ba kum ki artist but kum ki musician ti ngio I ba kini gisngi ki bobon ki ba ju penon kam bakla no ya ki agi bangila tristom bat abangi upload ke YouTube ti ki don ki ba download bat ki ba penon kam bat ya kata ka channel ka jongki klam do yo jingbet na ki try jong ni ki video ni ki content ti kum ta nga shu pen pau jing karpat ba subha ba ini kesan lam ya ki artist but kam ta nama bangim da don than sibun ga jingmi im da yo than sibun ga jingmi abangi upload ngin kesan ya ki artist da ka ba ngin kesan ya ka channel ka jongki ba kinangla e ka banang yai kieu shkamat Kelain banya thain bat ya bat ubi Jabing ka thali